Ïaroh ïa U Trai. Ka jingkhublei step ïa phi uwei uwei baroh, ki para bangeit, ki para nong para jor. Ka jingkhublei ïa phi uwei uwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kumta ha kane ka por, nga don ka khubor na ka ktien jong U Blei. Na ka kitab jong Isaïah lynnong kaba 55, na ka dkhot ba 6 ka ong kumne. Wad phi ïa U Trai katba lah ban shem ïa u, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. Lyngba kane ka ktien jong U Blei, ka khubor ka long ka jingkhot ïa ngi ïa ki artylli kiei kiei kiba ngi ïohi lyngba ka kitab Isaïah lynnong ba 55, dkhot 6, kaba nyngkong, wad phi ïa U Trai katba lah ban shem ïa u. Kane dei ka ktien ka jong U Blei kaba khot ïa phi, kaba khot ïa nga, kaba khot ïa ngi uwei pa uwei kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor ha kane ka por. Ba ngin ïa ban wad ïa U Trai, ba kata ka dei kaei kaba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin wad ïa u. Namar khlem ma u ngim long ei ei ruh em, ngi donkam ban wad ïa U Trai. Bad ka Baibl ka ong wad ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. Ka jingkylli, kumno ngin wad ïa U Trai? Ka Baibl ka ong na kitab Jeremiah lynnong ba 29, ha ka dkhot ba 13, ka ong, to wad ïa u da ka dohnud baroh. Haba phi wad ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem baroh, te phin shem ïa nga, ong U Trai. Bad kumta ka jingwad ïa U Trai dei da ka dohnud jong phi jong nga. Ngin wad ïa U Trai hano da ka jaka ba ngi don, ngin wad ïa U Trai. Bad kata ka dei ka khubor kaba ka Baibl ka ong na ki Rom 13:11, ba ka jingpynim ka kham jan mynta ban ïa kaba ngi la ngeit. U Trai u don hajan jong phi haba phi wad ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Bad ka kitab jong Hosea lynnong kaba 10, ha ka dkhot ba 12 ka ong, kane ka por ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai. Lehse por kiba la leit noh, la wad na kiei kiei ki jong ka pyrthei, ngi wad ïa ka jingsngewbha jong ka, ngi wad ïa ka spah jong ka, ngi wad ïa kiei kiei ki rongpong. Hynrei ha kane ka step U Blei u khot ïa ngi ba ka dei ka por ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai. Ka dei ka por ïa ngi ba ngin phai sha U Trai. Ka dei ïa ngi ba ngin wad ïa u, ong ka Baibl. Katba U Trai u dang don hajan, wad ïa u, katba phi dang lah ban shem ïa u, ba kata dei ka ktien jong U Blei. U Blei um long jngai na ka jingim jong phi jong nga. Ngin shem ïa u, ngin ïakynduh ïa u, haba ngin wad ïa u da ka dohnud baroh. Ba kata ka dei ka jingkhot ïa ka por ba ngin ïa u, wad ïa u, bad wad da ka dohnud baroh, ka dei ka por ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai. Ka bynta kaba ar ka ong, to khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. To kyrpad ïa U Trai, to khot kyrpad ïa U Trai katba u dang hajan. Kane ka dei ka ktien jong U Blei kaba ngi ïohi na ka Baibl, ba ka jingkhot kyrpad katkum u Jeremiah 29:12 ka ong, ba kata ka jingkhot kyrpad ka mut kaba duwai. Khot kyrpad ïa u ha ka jingduwai, hano da ka jaka ba phi don. Ong ka Baibl na ki Rom 10:13, ba uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un pynim. Khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Kane ka dei ka ktien jong U Blei ïa kaba ngi ïohi na kane ka bynta, ba ka dei ïa ngi ba ngin khot kyrpad ïa U Trai. Lehse phi don ka jingpang ka jingshitom, lehse phi don hapdeng ka jingeh, lehse phi don hapdeng ka thma, phi don hapdeng ka jingkutlad, phi don hapdeng kata ka jinglynga pisa, khot kyrpad ïa U Trai. Uei u dei U Trai? U Trai ka kren jingpang U Jisu, u long U Trai ki trai, u long U Syiem ki syiem, u dap ïa ka pdeng, u dap ïa ka khyndew, u dap ïa ka jaka baroh. Khot kyrpad ïa u ha kane ka por. Ba kata ka dei ka ktien U Blei, ngi peit ïa ka step ka jingkhot. Kaba nyngkong ba ngin wad ïa U Trai, katba ngin lah ban shem ïa u. Namar ka poi ka por kaba ngim lah shuh ban shem ïa u. Bad kaba ar ka ong khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka ktien jong U Blei, shu ngin pynkut noh, shu pynkynmaw. U Jisu u ong ha u Lukas 19 lynnong dkhot ba 10, ba U Jisu u wan ban wad ïa kita kiba la jah noh. U Jisu u wan ban wad ïa kita kiba la sakma noh. Bad U Jisu u dang wad ïa phi, hangno phi don ha kane ka por, U Jisu u wad ïa phi. Bad ka long ka khubor ba phi ruh to wad ïa u. Bad kumta phin shem ïa U Trai ba ïeit ïa phi, u dang ïai wad ïa phi. Bad ka Baibl ka ong ha u Mathaios 11:28, ba U Jisu u khot ruh ïa phi. Ym tang ba u wad ruh, u khot ïa phi. U ong to wan ha nga, phi ba thait ba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. U Trai u dang khot ïa. Bad kumta phi ruh to khot kyrpad ïa u. Phin ïashem ïa u ha kane ka step, phin ïashem ïa u ha kane ka sngi. Bad phin wad ïa u da ka dohnud baroh. Phin khot kyrpad ïa u da ka mynsiem baroh. Bad kata dei ka khubor ha kane ka step. U Jisu u ïeit ïa phi iwei pa iwei baroh. Ym wan kawei ka mynsiem kan jot noh, ym wan kawei ka mynsiem kan sakma noh. Bad U Trai u dang ïeit ïa phi. Bad kaei kaba phi donkam ban leh, ba kata long ban wad ïa U Trai, ban phai sha U Trai, ban khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Kane ka long ka ktien U Blei, ngan shu duwai na ka bynta jong phi na ka por. A Blei bakhraw bor, nga wan ha ka kyrteng Jisu ba la mihpat na ka jingtep. Katkum Isaïah lynnong ba 55 dkhot 6 la pynkynmaw, ba wad ïa U Trai katba phin lah ban shem ïa u, kyrpad ïa u katba u dang hajan. Kane ka ktien jong U Blei ngan duwai ko Trai, ba kita kiba ïohsngew kin wad ïa me ko Trai. Ka dei ka por ba kin wad ïa U Trai. Ka dei ka por ba kin phai sha U Trai. Men isynei, men map ïa ka jingleh sting, ïa ka jingleh jngai ko Trai. Kin wad ïa U Trai, kin sngewthuh ba ma me kim long ei ruh em. A Blei, kin khot kyrpad ïa me, kin duwai, A Blei jong nga. Namar me long ka jubab, A Blei jong nga. Ba me dang khot ïa ki, ba haba ki wan sha me, me dang kyntait noh. Nga duwai ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkoit jingkhiah, ka jingkyrkhu jong U Blei ïa baroh kiba wad ïa U Trai, baroh kiba khot kyrpad, kin shem ïa me ko Trai ha kane ka por, A Blei jong nga. Kren bad ktah ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingim jong ki kan ym long shuh kumjuh ko Trai. Naduh kane ka sngi kin ïashem bad me ko Trai. Kin mad, kin pdiang ïa me kum u nongpynim ba shimet. Bad ki la sakma Trai, kin phai pat sha me. Ktah da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Da ka jingngeit nga duwai ha ka kyrteng U Jisu. Amen.